Ko hanmen ko para ha Jesus Christ badi piru kumju ki heb ki baret ke cungi baro mangi ngitep ngi penenkam ya ki mobile ngi penenkam ya ki tablet ngi penenkam ya ki laptop ngi penenkam ya ki komputer ne ki locker ke bangi ong ngitep ba habangi penenkam ya kito kitiar jungi baro kamtame ki electronic gadget ke bangi ong ngibu bangi ai password ya ki habangi labu password habangi ai password ya ki ngidan kam ban bu kito ki password kenang ban yo rung lane ban penenkam ya kito kitiar ngibu password ya ki kumjuru mendagas ngi ujisu kren pang kene ke password ke bawan ra jing ik ke password ke bawan ra jing kemen ke password ke bawan ra jing suk ke password kata ke bawan ra jing dap jing biang wan ra jing kerku ha ke jing em jong ik breu kadai ke jing ik kene ke jing ik kadai ke password ya baro kine kiba utrai u kwa ban ai yang abade pi ladang ngidon ya kena kajing ej klempep nginyo ya kajing kemen nginyo ya kajing suk ngidon kata kajing yamap nginyadon kata kajing yalong kawai ha kajing em jungi hapo kaying kasem kajingi bad kum juru ha kayim lang kasalang kajunga kajung pi balai ngiduna kine baro balai kine ki kimdon hapo kajing em junga bajung pi kimdon hapo kaying kasem kajungi ngiduno ya kine baro ha kayim lang kasalang day namar ba kane kajing ej kamdon den mata kadau ujisu ulayo ya kane kajing ej nau bleuk pa but haba ulayo ya kane kajing ej nau bleuk pa ukwa yang apa de ya pi bangin yo ya kane den mata kadau bleuk pa ulau pa yu sha kane kapratei Bad habau lawan sa kena kepertai hakata ka jinglong breu bapura ka jungu hakata ka jinglong blay bapura ka jungu wan ban ai yangi ya kena ka jing i balang ba kena ka jing i bangin yo pediang ya baro kito ki jing e ki jungu kumang yong mene ka jing suk ka jing ya dai jing mut ka jing kemen ka jing baha baro kine ngin yo haba ngi pediang bad haba ngi shim bad haba ngi im ya kene ka password ke bangi ong ke badai ke jing ej habau jisu ulawan ra ya kene ke jing ej na ke benta jenga ba jong pi ukwa ke yangi ba mangi ngindan ya kene ke jing ej bad klempep nadu kasngi ke bangi lawan se kene ke prathei ngilayo ya kene ke jing ej lengba imei pa lengba kinok pej kinok khmi yangi iwei pai wei ngilayo ya kene ke jing ej kumbau jisu la ai ya kene kajing ej yang ki kon ki jungu ha kene kapratei mangiru nilayo leng kene kajing ej leng ba i mei pa kajing ej blei leng ba i mei pa leng ba kito ki bak pej ki bakmi yang ba dia pi kohan men ko para menta kasngi habangi puson sepang kene kajing ej ngi haban pej ban khmi ya la ki jong ki ing ke sem ya la ka jong kajing em hato kaying kasem junga ba jung pi kadon em kane ka jing i yolesi habang abu kane ka jing kli ka jing im jung pi bat ka jing kaying kasem jung pi kadon em kane ka jing i yolesi halade marwei piang ba klempep ngadon ka jing i klempep haying asem ngidon ka jing i yolesi dai kane ka jubab ka ba ma pi ai hanrei ngaku apa penkan mau ya pi lada pi ong bahaying asem bad hakajing im junga ngadon kena kajing ej ban im kena kajing ej ladang ong hakane korkom balai kaying kasem jung pi kapai kapra balai kaying kasem junga ba jung pi kadan hapaneng kajing yamai kajing ikan arman kapor balai kaying kasem kajunga kajung pi kamdon kajing yasutho jingmut kamdon kajing atrailang kamdon kajing yamap hababakla wei balai kaying kasem kajunga kajung pi kamtame menta hakai melang kasalang kajunga kajung pi kadon kajing yapan lai kurem ke babun bah
Balai hapo kaim lang kas alang ka junga ka jungpi lane syukur syikha. Kadon kata ka jung ya syong klim ka jung ya syong sang ka bangiong. Ladang idon ka jung baro kine kim sem ladan ha ka yeng ka sem ka junga ka jungpi ha ka im lang kas alang ka junga ka jungpi bat ha ka jung im ba marwe jungi ko hanmen ko para. Wadia pi ki hep ki baredro. Yo lese pi ong bangam padan kam ka jung Kajing kam day na kabantang kajunga yo lese piyong Henry iway pa iway nadu ka klimat kabangi wan siya kana kapartay nadu ka klimat kabangi long brew ngi don kam ya kana kajing obdan uway brew bola banong bangam don kam ya kana kajing kam day na kabantang junga ngimla banong hakaway kabantang jung kajing junga ba jung pi ko hanmen ko parang ngi don kam ya kana kajing but klem kajing ngim long brew dasisya lada ngilong ki lada ngim don ka jeng ngilong kum gitu kimrat kakerdan breu junga jung pi kaya rengkat bat kimrat lada ngim don ka jeng namar klem ka jeng ngim don kata ka jeng tibreu ka jeng tiblei ngim don kata ka jeng tiblam kimrat kim don kata ka jeng tiblam lada manga ma piring ngim don kana ka jeng ha ka jeng junga bat jung pi ha ki ying kisem ka junga ka jung pi ngilong kum gitu kimrat haklau Day nama tak daw ang yapi hasi benta jong kajeng jong aba jong pi ngidon kam ya kajeng kalong kabakong san na kabanta kajeng brew jong aba jong pi kohan men ko para habang ipej ya ke gospel bementa kesngi habang ipusan ya ke gospel bementa kesngi bar kumjuro habang ipej ya lagi jong kining kesem ka benta jong kajeng ngilaban ong bakadan hagi lai benta kumang yos ngeu ha gospel ngilaban apply ru ya kene ki lai benta jong ka jing kabangi don kam bandan ha ka jing im bamarwei bat kum juru ha ka im lang kasalang bat ha ka ying kasem ka junga ka jong pi kabadin kong kumba ngila yos ngeu na ka gospel bementa kesngi ka gospel jong Yohanes kalanong kabakhatsan kalain kabakhandai kalain kabanengkong na ka gospel kaba ngilayos ngaw mantagas ngi Jisuang lada pibu ya ki hukum jonga lada pibu ya ki hukum jonga pinyaisa hakajeng jonga lada pi hukbu lada pi ngej lada pi kat kum ka hukum kabangala ayo pi aisa ha kajing jonga utrai wong sachisin ngong ya pi ko hanmen ko para ngabu akhmat jung pi hato kaying kasem jong pi kaying kasem jongi kajing jonga kayim lang kasalang ka jonga ngibu bat ngi nem yala ka jong kajing kat kum ki hukum ki baw belay la ai ngi nem kajing kat kum ka hukum ka baw belay la ai ngidon sipautli ki hukum ki jong oblay ngidon ki hukum jong kabalang ngidon ki sakramen ngidon ki jing hikai ki bau jisu la hikai yangi kita gi value ki bau la yangi kita gi jinglong babah ke bau jisu ulapan i la hikai ke bau khot yang abadi pi bangen hatong nem ya ke jing jongi kat kum ki gi value kat kum ki gi hukum ki jong lada mangingi ya kajeng jongi kat kum kene hikum ki bau trai ulai ngidon kajeng ha kajeng jongi lada mangama pingim syam la ya kine ki hukum ki jong utrai wala dangi tip wala dangi bahai landat ya ki nespel landat ya ki hanrei ngimdon kajeng ha kajeng jonga ba jong pi kane kadau bakaying kasem jonga kajeng pi kaim lang kasalang jonga jong pi kadan hakahuri hura kadon hakatma dai namar kane kadau namar bangi ngim syam la ya kajeng jongi kat kum ka hukum ka bau blai lai dai namar ta kadau man kasni man ka klemat sajisin ngi haban ong ngi de ban penkan mau ya la de bangi dai ban ya kajeng ka jonga ka jong pi kat kum kine ki hukum ki bau blai lai kat kum ke hukum ka bau blai lai ka hukum ka ba suk tam yo lese ka ba manga ma pingin la ban kum bau ji sulong ba to ya ij mar kaliang haka imlang ka salang haka inga sem ka junga ka jungpi to ya ij mar kaliang ngiem nam kana ka jung jong ka jung ij
lada mangamapi ko hanmen ko para ngong sa chusin lada mangamapi ngi kwa ban yo ya kita ke jing ai ke jing kurku jung blai ngi dei ban em ya ke jing em jungi ya katkum kine ki hukum ki ba ngi la yo nau blai khnang bangindan kene ke jing ke jong blai habangidan kene ke jing ke jong blai ngin sa yo ya baro kito ke jing bha ki ba trai ulakular yangi kabar pat kumbangios ngau biang naga gospel manta kasngi kala nong pakhatsan kalain ka bakhatlai ka bong ba omdan jing kraw ne omdan ka jing palat liam yawei ban it yala ka jong ka jing em na ka banta ulok na ki paralok omdan jing kraw ba palat liam habawei ne mangamapi ngi it yala ka jong ka jing em na kabanta jongki wei ulok kumutunga pikloi nem ban it yala ka jong ka jing em na kabanta kalok pikloi nem ban it yala ka jong ka jing em na kabanta ulok jong pi ki kmi ki pa pikloi nem ban it yala ka jong ka jing em na kabanta ki kun jong pi ki kon ki kon samla ki khna baret pikloi na em banai ti la ka jong ka jing em na ka bantai mei pa ngi kloi na em banai ti la ka jong ka jing em na ka banta ka jing baha jong ki wei na ka banta ka jing mentoi jong ki wei ngi barong ngi long ki bru ki ba pe tang ka jing mentoi bar ka jing snu baha ya la de ngamong ya phir kum ju yangar kum ju iwei pai wei ngi long kita ki breu ki ba khwan la de ki ba pe tang ya la ka jong ka jing mentoi utrayu ong lada pi kloi ban it la ka jong ka jing em na ka banta jing ki wei klam pa pidon ka ta ka jing it ha ba pidon ka ne ka jing it pinyo ya kita ka jing mentoi ha ka jing em jing pi ngim don kam banong ba ngadon kam ya ka ne ngadon kam ni ka tai ngale ya kane ban mentoi la de ngam don kam banong hanre la da manga nga it la de na ka banta jing ke wei ngan yo ya kane ke jing e ke jing kurku kanangut na phi ukpa kanangut na phi ki kni ki ba don hangni bat komjor ki ba sngaw ya kane ka sur ka junga mata ka step phi kloi ban ong ba to menta ka sngi ngan pelik por tang bandon rengkat badulok junga to menta kasngi ngan le kadia kala kadiai ban pan kemen yo ngan le kala kadiai ban snap ya ke ke bawong ya ke bakong ngan it la ka jong kapor ban le bhana ka banta ki khun ban sneng ban kraw ya ki ban yalam ya ki ban hikai ya ki kanango nangi ki khun ngila nginut banong manta kasngi ban ngila banong ba nga manta kasngi ngan le tang ka babha tang ban ai jing it tang ban ai ka jing snu ba tang ban pan kemen yai mei pa ngidon em kana ka jing it om dei banga nga ot no irendang nga no ikti nga paniab bila dei nga it shim kana ka jing em junga kam dei kata ka bau trai kwa ngi bangin le bha ban pan kemen yaki ban pan snu ba yaki bakin yo jing mentoi om dei ke jing mentoi yala dei kanai ka bau jisu ukwa yang ngi bangin le ko han men ko para kanai ka dei ka banta ka bar ka ba u jisu ukhot yang ngi ban le ha kanai ka sngi bat ha ka jing em baman ka sngi ka balai pat ka dei u jisu ong leng ba gospel biang bamanta ka sngi khat san khat an reu u jisu ong ngala jit ya pi bat ngala phai pi ba pin sei ki so ki babha ba pin sei ki so ki babha ka jing em junga ba jung pi ka yeng ka sem ka junga ka jung pi ka dei na ka banta ka ni ban sei ki so ki babha ladangi kwa ban sei ki so ki babha ngi dei ban yai sa ha kata ka jing i ladangim yai sa kata ka jing i ko hanmen ko para nimla dalei ban sei kita ki so ki babha ha ka jing em junga ba jung pi ha ka ying ka sem ka junga ka jung pi den mata ka daw ha ka ne ka sngi token ko hanmen ko para ngin pan kan mau yala de bangi don kam ka ne ka jing i namar ka jing i kawan ra ya ka jing ya sup hai nga sem
Kajing ik kawan ra kajing ya trelang haying hasem. Kajing ik kawan ra kajing ya bah haying hasem. Kawan ra kajing ya teli hapo kaying kasem kajingi. Hakayim lang kasalang bat hakajing iem bamarway jungi. Kajing ik kapan mentoy yang ngamarway bat ya kiweiru kumju om day tang kajing kwan lade. Den mata kedau token kohan men ko para ngini ya duwai ngini IT how Jisu u Jisu ubadan kata kajing ik namar wala yo ya kata kajing ik now bleu pa ngiru habang isngap ya kajing hikai kajing u habang im kat kum kita kajing hikai kajing u kumbau long ha gospel mementa kesni lada piko ngo ya ki hukum jenga pidan kata kajing ik ngin kongo ngin em ya la kajong kajing em kat kum kita kajing hikai ki bau Jisu logi hikai bangin don kata kajing ik ha kajing em balang ba kajing don jungi ya kata kajing ik ngin yo ya kita kajing don kam kajing e kajing kerku kiba mangama pingi don kam ha kajing em jungi baman la kesngi ngin di duai ngin ya karpat ya trai na ke benta kane kajing e en yo ya Jesus Christ